Phi la poi katno baje hangne? Phi la poi katno baje hangne? At what time you arrive here? At what time you arrive here? Nga poi hangne 8 baje mynstep. Nga poi hangne 8 baje mynstep. I arrive here at 8 o'clock in the morning. I arrive here at 8 o'clock in the morning. Katno baje phi mih na ïing jong phi? Katno baje phi mih na ïing jong phi? At what time you moved out from your house? At what time you moved out from your house? Ngi ïa mih na ïing ha ka por 6 la lah 15. We moved out from house at 6 past 15. We moved out from house at 6:15. Phin leit phai sha ïing ne phin sah? Phin leit phai sha ïing ne phin sah? Will you return back home or you will stay? Will you return back home or you will stay? Ngan hap leit phai sha ïing. Ngan hap leit phai sha ïing. I will have to return back home. I will have to return back home.